Kaseng New Trap Youth Council so Young Circle haka arpo praterik mata benai kalalik ujor biang syaka Deputy Commissioner Supply jok ke East Khasi Hills halor ke jengkeno baki Fair Price Shop lani ki dukan ration ki badan haka senong mar pena so yong kila sim tam ye kador jong ki mar bam ration na kador ka balabut ka sarkar jela ka HYC kala aisundan na kador khas syaka ni ka kli du jong ka district Habapan kan mau baka seng kala dep banwan ujor teng ha ka chipotri ujeliu halor kani ka ju ka jengkeno le tam jong ki Fair Price Shop ya ka baka office kampat chim la le EA ka balawan ra ka jing ut jing nam jong ki pat ba ki bala haban siu yo khau PHH bat EAY ha ka dor santangka kilu kala pentep ru ba ya kani ka rai ban sim tam ya ka bai khau ka dei ka ba sim da ka dor barsnong kabala syong jingelang ha ka nyutrik ujemang arajar apuat. Kaseng HYC kala kentu ya kani ka klik du jong ka district bakan tuklar mardor ban hukum ki Fair Price Shop baki de ben penhiar biang ya ka dor kumbala bu da ka sarkar kabalong ha ka dor lai tengka yo khau PHH bat AAY. Kepaklian ka bangi pa saki senang ba fair hot ki bun ba ki senang ki bana kalian ka New Trap Youth Council unjuk ki unit ki dan apa kaseng apa ka circle jongi nilai bu ka komplain nak pos ka por ba alor ka jing sim tam ki ne ki nong sam khau ya ubai khau rashot te ka message ka baklian ki pa ban ai ki senang ba fair ba kim dai ban sim tam ya ka bai khau rashot kim dai ban yon ben ya ki pa ba nong song senang ki ba yo jing mentoi ne khau rashot handai ladon keno jing e nak kalian ka seng nilong ka bala kloi ban ya kran le ban ya ajing mot sak sarkal le ban di konsol nang ba kanam don su kono ka jige handai ban yon yik pa ba ada ka basim ha ka dor ka baram ngaso ba nang leng tuni kum seng ini yai persya ba nginam aila ti kum tang khot ya ka jingi trilang jogi senang ba per ba ki sobha ban dai ban sim tam ya ka dor bar ban sim ha ka dor ka biang kum ka jingbu jok sarkar ka dor kum ka jingbu jok sarkar nam tau leu khau PHS ba AY ka dei santangka sikilo lai tangka sikilo te henrai gidon kisnong ki ba sim tam tanang liang jongi nak pos report ba ong mentah ni sya jua komplain po PTC bar kito kisnong ki balai sim kya bar kisim ki bayat bet tik kum ka jing tha jong sarkar kisim bai lai tangka sikilo bar kum ka jing buat sarkar kidar basnong bar kino sampai kumla bar penkiu na bar penhiar dor yo ne ka risan balamang dak sarkar kidon ru na kisnong jingi ki ba mutala lai benai kam nu chu ban sim yu kharu nomor kejing penkiu dor yo ne ka risan wat yu kha ba sarkar lamang ban yo ai rekine kidila kena sim ko do akar tengka sikilo kelapayan kata ka bagali artuka sikilo kalau ka ai ka ba sosi nak leng jingi ku kasang ngidap tu mesin ke jing sokia alor jong kini kinong song snong nomor khamtam ni hasnong giton di kibri peduk ba belan mesngi pa menit kalau ka ai ka ba pensi ini kum kinong lam ini jubah apa pio na ini DC kajuba ke bangi yo da DC na EDC kalau ba EDC bila ha ya ka ya ki dong inquiry barshan leng ba kata ki inquiry ke ba ki officer nang ne po DC office ban net satai isa simkhya ya kata ka halor ka inquiry ke ban mi nak ta kan komplek joli